jingpule na shithi u Paulus bukhuj sha ki Kristan ha Rom kalanong ka papra ka record khat ar hadu khat henyo te kumta ko para bangen ngim ke drum a na ka do ban im kat kum ka do lada phi im kat kum ka do phin yap henry lada phi pen yap da min sim ya ki kam jong ka do phin im namar baro ki basha yalam ha sim ublei ki long ki khun ublei phem shem lapdiang ya ka sim jinglong brau ka ba penting ka la ye phi henry phi lapdiang ya ka sim jinglong khun haba phi perta aba kopa dei sim hi ubasa khi ya ka sim jongi bangilong ki khun ublei telada ngi long ki khun ngi long ru ki nong yo pateng jong ublei ki ban ya yo pateng lambat u chris tang ba ngi dei ban yai sha shitom lang bat u ban dup sha pendon buram lang bat u ka ktien jong u try kasam handri phupra ka khon I wei lai san hadu hendriu pat khat khandai hadu arpho to ublei un yeng join but kinong shun jong u kin sapren I can her kran nakmat jong u kito ki ba isi yo u henry ki riu hok kin kemen hakmat ublei kin shat kemen but kin ya kin hoi risa ukpa ki khun swen unong yada ki riu kin thei dei ublei ha ka ying kin tang jong u ublei u ai ka long ying long sem ya ki riu marway u yalam ya ki koidi sha ka jingmen ka jinglat nuid henry ki nong yele persha ki sa ha ka ri kenja long bala kirkhu u try man kasni u bakken pham yangi ublei nong pen im jongi ublei jongi u long ublei ba pen im u pellat yangi na ka jingyam ka gospel kat kum u Lucas bukhuid kalanong ka pakhat lai ka khot chipo hadu khat hanyo ha ka wei ka sni sabat u Jesu ra hi kai ha ka synagogue ladan hangta ka wei ka ken thei ka baladan uksuit ba pen pang kro jin khat prasnem kalakdor ring kdung bat kam la yeng bet satya habau Jesu ulo yu I yaka ulo khot yaka bat ulo ong kong phi la lan na ka jingpang ulabu yala kikti hador jongka kala betshi sendon bad kala yaro ya ublei urang ba synagogue ula bitar namar ba u Jesu ula penkoit ha ka sabat kumta ula grandom ha upat ba dan henrius ni bantrei bankta yawan wat jingkoit ha kitu kisni om ha ka sabat utrai ula jubab yo u arsab uno na phi ubam pelat masi ne kada nasem bad ubam yelam di ha ka saban kane hangne ka khun ka ksiu u Abraham ya ka ba la te da u soitan tin khat prasnem hato omdei ban pelan ya ka na ki jingkhum ha ka sabat ka jubab jong u Jesu kala pende ran yeki ubat ba pan ula smokeman ya ka kampela ba u lale ka gospel jong u try